kine ki ksing mong kiba nga buh sha kane ka lyngkha trei. Te nga buh kumne te ki ngam, ki la wan. Ki don bun tylli kato shato. Phi i kito sha trai dieng sohphan te kane sha kyndong jong kane ka trep mo. Ki don lai saw tylli. Te baroh kine ki ngap ki la don, ki la wan ngap. Te lada don na pdeng jong phi ki paralok kiba kwah ban ri ngap te sa leh kumne khnang ba phin suk ban wad ngap. Te sa kawei ruh lada ki ngap ki la dep ban rung hapoh jong kane ka ksing, te phi lah ruh ban buh kum kine mo. Khnang ban kan lait na kine ki khñiang bam ngap ban rung hangne hapoh ka ksing. Te nga kyrpad ruh ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa kane ka video jong nga te sa ai ka jingkyrshan jong phi da kaba subscribe mo. Khnang ngan nang lah shuh shuh ban pynmih ïa kiwei kiwei pat ki video. Te tang kumta hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.